Kohiman ko para hau Jesus Christ. Nga kenmau ya kabeka jingto bala pendait halor ka jingkang janga office jungu para lingdo haba kabala to ujisu uwan paid bafi la bunkam. Haka gospel jungi binda kasni la pen kenmau yangi shapang ka jingwan pat utrai jungi badka jingtongkam jungi Balong kibala penkre na kabinda kata ujisu uai hangi yaka nuksa jungu noa wad u lot hakine ki artili ki jingya tungkana kibriyo ki yabam yadi ya shonkurim yadi yatung wad yate hadu kata hi kasni baka jingslei kalawan ban penjot yaka pertei Badkading kala hap na beneng hakapor jungu lot. Ujisu ong bakisngi jungu kun ubriuru kinlong kumju kum kine. Hakapor bem kimi linti unwan phai biang shakaperte. Badka jing bishar kaba katu kanlong kaba tikna bad namar kata la maham yangi Banlong kibala pengre man kapor. Haka binda kaba arjong ka gospel. Ujisu ukren shushu shapang kipor ba kadu. Da kaba ong bunsin. Ba yen shimno ya uwe ubriyu. Bad ya uwe pad yen ino. Kei kaba umut ban ong da kata. Ublayu bishar ya uwe pa uwe ubriyu. Marwei. Kumno kila jibab ya ka jingis ne jungu ud ya ka jingod smeba jungu imlaban IT sha uwei pad ya kaneka jingit ke kle ba jingit kle kum ud parlog ba jan jongi ne u parlog ne u dokod jangaing henrei kadeka jingit kle jongi shimet ban kit kle ya ka jingle jongi shimit Kakubor kababa kalong baublay uai ka jingay baka jingirap ya baro kibawad yau da ka jingay ba jingshania baka jingis ne jungu tangin yab da ka jingmen yau try aka kelinwat ba kadu jongi ne haka jingwan arsin ukris kumba umon